Meghalaya Post.news. Shibanta bergentiu ya gayo akot jong gasnong hi berkawai mentagasngi kadorbar snong Saiden hapo Riboy district kalayo banpli paiba ya kawai ke building banlum banlang ya kitiar gitar kamtam ki marrep haswa begini di pat cekiyo kihat ya kani ke building banlum banlang ya ki marrep bat kiwi kimar latei kerpang da kadorbar snong Saiden ha ke jinglut ke belakot kumba arlak tengka bat lapli paiba da uba iki lapang rang ba snong ka Saiden ha ke jingdon laru uba IJ mertong general secretary lambat kiwi kitkot ka executive committee jong kadorbar snong ha bakaran ha sengi uba iki lapang ulapun pau ya kajing kemen ban pun urlong ya kajing temu kum gador barsnong bante ya kum kini ki jakalum ya kimar ki mata bat kimar rem hapo kasnong kabanlong ru kum kalat ban pun mi pisa namta kasnong hi berokowei da kababan rapru bakum kini ki jingtei banlum ya kimar rep ki mata ante ru hakwi ki dong jongane kasnong namta kajing mentoy jong baro kinong sosnong kamtam ya gador barsnong hi berokowei to ga sengi pun pau ya kajing sokuban ka bakrau kum ka executive komiti jong ka dorbar snong Saiden nakaliang jong awar snong kini kapor napot pau kini kot ke bidon dekat bat news ke snong bat barok ke bidon hangni ya ka bagiyo kini kalat ban pli kini ka go down bentak kesgi nakaliang jong awar snong bat di tang bagiyo ban pli ya kan re kalong ka jikir ku ka bakrau ka bagi 4 Julai meno kande ka sin ka beningkok ka bagiyo ban le haman la ki jaka jong snong ngasui tu ipi mendai tak ni hangno ki dong ki badon ki jaka jo ki slong ni persang banle kenapa kan long ka jimentoy ya ki nong song slong ki jongi ni dak don su sakawai ka jingking ka begin supply funded by dorbar slong ka taru kalau jingking ya kijat tingin 4 dep ngila dep stampan airong tingin sale ya ki badon kam to ka jing temu hi jo ka slong ka long hadin jong ka jing rai lang jong ka strip committee ka long ba kum ka slong hi ngi kwa hi ban generate ka revenue bangin yo phone sa kasnong kat hadu mentalong ni persang ban yo ki phone jo kasnong la ngi myo na ki we ki skim sarkar buganaru long at least kendiat kensot nyala la ban yo ikani menta ngimpat nang ban ong sanong in ai why gani ka go down te kani ngin sa song ban rai ha ka stip committee ka ban sawan Meghalaya Post.news.